Ka Raid Nongkharai hapoh ka Mylliem Syiemship hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingleh niam tynrai ba la tip kum ka Pynsum Masi kaba ainguh aidem ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu ïa ki paidbah hashwa ka aïom bet. U President barim ka HYC uba long ruh u nongai buit barim ba ïadei bad ka aiñ jong ka KHADC u Bah Robert Kharjahrin u la ong u la long u kongsan. La wan ban ïashim bynta ruh da u Nathaniel Thangkhiew uba dei u nongmihkhmat jong ka Hima Mylliem, ki paidbah jong ka Raid Nongkharai nalor kiwei kiwei. Haba ai jingkren u Bah Robert Kharjahrin u la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur bad ki lehniam lehrukom tynrai da kaba ong ba kino kino ki jaitbynriew ki bym don jingithuh lane bym don ïa ki riti dustur ki dei ki jaitbynriew kiba la duh jait. Ba kano kano ka jaitbynriew ka don lai tylli ki mawpyrshah. Kaba nyngkong eh ka dei ka kur ka jait. Kaba ar ka dei ka ktien ka thylliej bad kaba lai ka dei ka khyndew ba shyiap. U ong ba lada phi duh noh ïa kine ki lai tylli, kata ka jaitbynriew ka la sakma. Lada ngi pynkulmar ïa ka kur ka jait, kum ka jaitbynriew Mikir ka jong phi, lada phi sdang ban pynkulmar ïa ka jait ka khong ka jong phi, phin leh niam kumno ha kane kaba don bynta da ka niam. Ïa ka hima Mylliem ka jong phi, ïa ka hima Nongpoh,